Kubla ya pi barok sa sin nga pleng subhai pi shakana ka channel. Benta ka sinin ya kranya ka wai ka mat ka bakong san pham. Ha ka bayade bat ka jinya ka nat pleng UDC ka ribhoi bat ka KHDC halor ka checket lum ka jana. Kabla don ha di har National Highway 6. Kabla penyat da ka KHDC batumai ka Voice of the People Party. Ha ka badon ka jinya ka nat menta bat ka don ka jinya nya ha pleng UDC bat ka KHDC. Tung nya pet manu badai bat manu bakla hatu bakla UDC ba ukhang ya ka get krong ka jana jong ka KHDC. Lani bakla ka KHDC bakabu ya ka get klam da bur inti ya ki kendan inpe je kene ka video hadu ka bakut haka khandru trik bunai me arjar pesan UDC na ribhoi Abhilash Baranwal ula pakhang ya ka wei ka get krong khajana jong ka KHDC ka badan ha di har National Highway 6 ya kane ka get la penyat da ka isi bethamai da ka Voice of the People Party bat ka ong ba ki don hak banbu ya kane ka ken kat ba ka district administration pat ka ong ba ka long ka babian banbu ya ki get ha ki National Highway inpe na kalyang ka KHDC ka ong kumno ka KHDC kamtam la yalam da ka isi bapumai ka Voice of the People Party kala bitar ha halor ka chingkam UDC ya ka tai ka get from kajana Global Soklat Ubday UM in charge ka development uang ba ka jingle jong UDC ka long ka bumburong bat ka install ya ka concern uang ruba ka KHDC ka de ka constitutional body hapo ka 6 schedule jong ka re-india constitution bat ka don la ka jong ka bor ban ya ka ne ka kam bat kila buro ka jingli balai ba UDC khang ka bor badang ya da ki isi berim bat balai ba ude ka bor bla shimti da ka isi batmai ka KHDC ka ngit ba ka ne kam de ka kam ya ka bor secara kan tu kan ka pausa ni la le da ka lenti ka baik kan tiga buku ka pasai dan ni solong pat tham kan ko ka jing tho tham ko kan notice bikin asia ni mo ni pli khasan dai khasan khan riu la khang no tingi penpau ke solong kai la dai dei ba kana kata ka bangi sulum ka lenti ka bundai kum ta ka bor jong sarkar ni ru ka bor ka elected body ka semusul le ben ai de ke notice kai changi mo ni don kam kata ka jinge trilang de mangilong ta ki khluon ki bangi chu dawa pisa Tini question ru ya kabor secara ka river district kai kabar le pat di junum khajana ka babi anya thrai phi baro phi ye kini ki bra ki badap kadon ka junum khajana ne ki kali kis ya kum tatar shenu ka ja ki UDC joga river district bakani kar kom le gi bakalong khama kor kam judon kar kom jongi ki ja mai khasi mo ni ha bagidon kini ki bale bakla ki babi angir ai la ka jeng tho ni dia kan ti ka badai ni dia kran rahmat ikum bakan kar kom le jonga district administration dari bawah ikut makawan rak rakar kom sensar seti sepori thorte ni yang ni ka district le bakla ki ma da bakla ki song ni ada ka jing thong ni khot ni penstu dan ri kalong khama kor do kata kalong insult do kata ni ka bo do ka district council in pet kumno UDC kun paw halor kane kaman UDC Abhilash Baranwal uong ba kane ka jingkhang ya ka get krong khajana jong ka KHDC kamut ba kwa banyele persya ya ka KHDC Henry ule kat kum ka an ulak deuru ya ki kendon jong ka KHDC agreement la menjur hida ka KHDC ya kane ka kendon la ong shai ba ka KHDC kamla ban buket haki National Highway ula mention ru ya ka standing order jong ka state government house na martar puai kane ka order ka long ba umde ban bu ya ki check get la ne ki get krong khajana hapo ka National Highway bat haki surok PWD jong ka jelam kaliang na kaliang UDC uong ba ule ya la ka jong ka duty bat de ban bu renti ya ka an it's a 6th schedule state. So there is nothing like disrespecting KHDC. However, I mean, going by the work order that KHDC has given to that agent itself, if you'll see point number 6, it is clearly mentioned that it cannot be set up on the highway. So even in their own work order, it is mentioned that it cannot be on the highway. And it is also an instruction which we have received from Government of Meghalaya way back in 2021. Wherein it was decided in consultation and concurrence with KHDC that no such check gate or toll gate can come up on state PWD roads or national highway. Haka bukut ni ka tum ka an UDC ulale ya ka badai ben khang ya ka get krong khajana jong ka KHDC namar ka kum ka an ka KHDC kamla ban bu get krong khajana haki National Highway bat ki surok PWD jong ka jela Meghalaya klem doyo jingbet na ka sarkar jela bat ka sarkar pedang bat kunjuru UDC ude ben burom ya ka KHDC namar ka deka autonomous council ka bahab haka constitution jong kari India UDC ude ben pa da ka notice bat ben kran shwa khnang ben laj na ka jing ya sngu thu bakla ber ka jing kanan ka jing ya bisha kam de ka anya ka power ka de hi ka jing bom dan ka jing ya sngu thu jing bot bat pa dan ka jing ya trelang ka khobor ka long kum kinong yalam ngada de ka state government ne ka district council ki de ben sange no ya ka jing ya nya ka jing ya shrot stang no ban ya kran sngu thu lang bat ban ya trelang
ada ya ka angin bot bar ya ki local body ni burom hangta ka don ka jingsuk ka jingshnganya ka jala bar ka jala kan saroi kan sapar kum ki pai ba ing de bingit mala ya no henry in support ya ka jingshisha ya ka jingtali bat ya ka jingbhang namar ha ka bakut ki pai ba hi ki bejenjar lada ki noi alam kim ya trelang Pismu kumno halor kani kamat hato disir boy ule ya ka padai ban khang ya ki get lane ya ka KHDC amdon shu ka jingburam sakamen hakikamen social jumpi war clap and subscribe ya ka channel kabashibun